Ka good news jaga jing sen samla ke GPs not sengi. Saya sisen pat ka ikublay berkap diang ya baro kito ki pesha skor ya ke jing slok ya ke tin ga jong blay langba kan ni ke channel. Ka phang jong ga jing slok ya ke tin ga jong blay ka di ko por ka long. Naka city ka jong apostol Paulus ki Ephesus kalanong ga basan kat khat ka banengkong. Kabong tolong pi namar kata kinong bot ya ublay kum ki khun bai kapang pedeng kabalabu kata galong nong bot basisha ka jinglong Kristan ka basisha ka de gijing ai tilot ila di how Jesus Christ unong pan une sumkwa ye Gabriel bakin ai ha u ya kapor ka batam na ki ki balpran kam ha gajing ka jong ki ne ki sudan kam ban wa di u tang ha kapor chan met jong ka tayo ne tang ban chu ong no ngan chu len jing seng namar ngas ngobe lada len ru yo don ba ong manore mano yang a balei mau neka ji isu ha gajing ka kantang ka jong blai sepenon kamru ya kita ki baap ya kapor ban ai ya kita ka jing syakri hading ka jing song thai na ka jing syakri na kino ki kam ki ba ki don andrai ublai wat bor udon kam ya kita ki bamon ban ai ha u ya ka menta kala wei ka jong ki ka badai ma man wan shwa haki ki baro udawa ya gajing ka jongi bangin ai ya gajilong Kristan ka jongi how jisu klem da bu por klem da bu dor klem da bu put andai ban ai gajing syakri habaro ki por ha gajing ka jongi dei ka ne gajing long ki ba utrai jing Jesus Christ ru ulakeu syaulum kalbari ban sha nakabenta jaga jing jongi ka jinglong Kristan jongi kade kata ka bangi long kinong bot ki ba ki jong try jing Jesus Christ baka ne ka jinglong nong bot kam dei kata ba ong manu re manu lada piwan bot pindap pin biang pin kraw ka spa pin kiu kanam kaburom kin syakri ki breu ya fi balada pin bot pin lai na ku jodok ding kam sem long kum ta reka dawa ya gijing ai tilot ya gijing bread ya ka po ya gijing ka ba khuai bat long ki balak loy ro ban sha shitom naga ban tau kures ban yai lang ba gijing ki ba ngem shmat aga jing jongi bat kum juru ka jing long jing ka ba kenjaman se andrei uno ubakwa balong kraw hapdeng jong fi ong try jung Jesus Christ long usyakri jong fi naba shisha ukun ubreo chalawan ban yo syakri anrei ban syakri ban ai laga jing ban long ka jing suspa gospel Markus kalong basipho kat khat ka basau fulai basau san shisha nga ong hafi lemda phim kala bat phim long kum ki khna phin yol ipson ha ka hima ki beneng kisun ran ki jong jisu ki balong ki nong bot ki barana senda jong jisu ha ki to ki por ki mat bun ki jing ki mat bun ki jing janjar ki mat bun ki jing tenju ha ga jing ga jong ki ba bon na pedeng ga jong ki la sha kum ki martar hadu ka jing yap ki ni ki long ki balak loy ladi ban IT kum kita ki nong buat basisya nam ta ka kerteng ka jong try ubalong nong pin jengi u Jesus Christ ka jinglong nong buat ka jong kum ki bangai u Jesus hatung ila kenjon syadu kata lada kalong ina hab ban yele ting ban kot syata katong u Jesus hi kai u Jesus kwa ya ga jing jongi ki baro kitu ki mamon malong kinong bot ke bisisya kata kalong kin mau ba ka jing ka ba tam
nengkong ka dei tang yu Jisu. U Jisu la ong lada uno ru uwan hanga. Bat ubom isi ela ukpa bat ela ka kemi. Bat ela ka tengah. Bat ela ki kun. Bat laki hinman senrang. Bat kentei. Gospel Lukas kelong kapakat sao. Kat kapat ria. Kane kam semut bangin don kata ka mensim lani kata ka jinglong. Kabangin isyirai. Kabangin isi. Kabangin ibeng ipo. Lani kabangin kentait no. Yekta ki kijat. Ki kenja. Ki jongihi. Ki balong kado bat ka snam ka jongi. Andrei ka jingmut ka jong Jisu kalong. Bagata ka jing it ka ba krautam. Ka jing it ka ba palat liam. Ka jing it ka ba nengkong ka jongi kata kalong. Ba dei tang yu Jisu. Tang ya uhi ha ka jing it. U Jisu ong ru. Yakin nongbut ka bisisya. Baki dai ban kin long ki ba kloy ban len niladi. Ka ba kham e susu. Ka nei ka jing it yaladi. Ka bu bon sen ki ba ngai hakid gisgi. Ki sya job no. U Jisu hikai. Yanga bat yafi. Ban ai syau ya kata ka jinglan ladi. Kata ka dei ka mon. Ka jonghi ban le. Kata ka bangi bang ban bam ka bangi tip ka ba penjot ya ka jing em ka jonghi. To ngin ino ban yo Jisu. Ki balong ke jing ijli khmat ka jong belai. Ka bangi le da ka kam. Ka bangi le da ki jing mot da ka ten ba ki jing perkhat. Ya kini tungin berat no. Kat bangin pat poi hadu kata ka kerdan. Imla bandon ka jaka ka bo kwa ingi ban long ki nong bu ki basisya. In ong ru haladi. Ong try ya rap. Ya ka jing em ka jonga. Bangan penyap no ya la kamon la jong nengkong. Ka baju pensyoy ka baju penbor ya ka jing em ka jonga. Ban syanya tang ki ki bang ayo i. Ban syanya tang ki ki ba perkhat ki ba penkemen ya ka jing em ka jonga. Handrengan berat no. Ban berai tilun tang hame. U Jisu ukwa ya ka jing em ka jongi kumkin nongbot besisya kata kalau. Bangin ba ya ka ding fna ka jong turai jong Jisu Kris. Ban ba ya ka ding fna ha ka jing long ki nongbot ke besisya. Kam dei ka burom jong ni ka perthei. Ka bangin yo hang ni bangi em. Re ka dei ka dak jong ka jing em ka jongi. Ka jing IT ka dak jong ka jing nyo sya nyo ben. Ka dak jong ka jing sya pensitom. Na ka benta ka kerteng ka jong turai jong Jisu Kris. Bon ki bre ka jong blai na ka jikai jong ka ten ka jong blai ka testament ka thamai. Ki syakri ka jong blai ki bang ki apostol ka laman. Ki babon ki jing sya pistom hadu ka jing yap. Hab ki siman ba ya ka ding fnai ka jong turai jong Jisu Kris. Ka ding fnai ngin ba to kan mau ko prau ngai bien. Om na benta ki we. Ren nengkong hiladi ban yo ya ka jing em. Hang ne ka jinglong ka perthei ka ju yang persya ka peramjur ya ka mensim ka jongi. Namar ka ding fna ka jong turai jong Jisu Kris. Ka hima ka jong syaitan ka isi ya kita ki baba ya ka ding fna ka jong Jisu. Ai ngin sya iben, ai ngin sya ikren ben, ai ngin sya le ben. Ha ka jing em ka jongi nama Kris. Hani ka perthei andai ka bainong ka ap iginong but ki besisya tagalong. Habneng ka don ka bainong kapan sngat jong ka jing em. Kan mau hau bangai hau try jong Jisu Kris. Ka ding fna ka dei ka jing kan man jong ka jing em ka bom jikon. U Jisu kwa iginong but ki besisya. Baka por jong ka jing em ka jong ki kata. Bagi dei ban penlut ha ka jing syakri ne ban but yo Jisu. Kadawa yangi kata kalong bang dei ban skapa. Ya ke ai ka jikai jong ka ten ka jong blai. Ka ba hikai ka ba pen i ya ka jing em ka jong i. Bagi dei ban nging sko thuru. Bagi dei ban pen ru. Ya la ka jong ka jing em tang syonong pen em. Balong try jong Jisu Kris. Ka ba nengkong kata kalong ba ka jing em ka jong i. Ka ba nging pen ko ngu ya di ha ka mon ka ba khu jong blai. Ka jing em ka ba ya ha ka bor
bat ka jing lam ka jong men sem ka jong blai ka jing em ka bom ai khap nap ye ka por nam ta ka jing shakuri nam ta ki wei pat ki bre ka baron kam ye ka jing ra ka jing em ka ba ya slam bat ka jing em ka ba kloi ban sha shi tom nam ta ka burom ka jong trai ka jing e ka ba kmen ka jing sok ka jing le sbon ka jing long ka ba pha ka jing long ka ba ne ka jing nim jing nomot bat ka bor halor ladi ka jing em ka bangin sei ki so ha ka jing em jong e bangin pen i shisha ladi bai long ki nong bot ki bi shisha ki jong trai jong e Jesus Christ u jisu kwa ye ki nong bot ki bi shisha ka tagalong bangin don ye ka jing e parlok kan he ga de ga jing e ka bangin nyau ba ki wei ki khamha ban yang e lan ye ban ye ladi ka ba pen la ya u lan ka kristan ban yar shakatem jong jing skauret shakatem jong jilong jing em ka ba kan jamat sem ka de ga jing e ka ba ya slam ka jing e ka ba shisha ka jing e ka bom pi hoin ka jing e ka bom sarong nemeng kamju le khlama kor kamju thrai sneo bat kamju khi bitar klem ka de ga jing e ba kan jablai ha ga jong jing em kristan ga jing e to kan mau ko ki parau ga be ni long ki ba tha ha ga jing e bat ki ba dap da ga jing so si bat ki ba ngau bu kho ha de kat ban yo tang ya ka ka bom long ga jing te ru em trai jing Jesus Christ u khat ye ga jing em jong e abing long ki nong bot ki ba shisha ki jong trai jing Jesus Christ ka tagalong i long ki ba ne scam ha ga jing kai jong ga tin ga jong blai ban long ki nong bot ki ba de shisha ki ba ne ta hu jisu u ba de ding so wan ba ngai ne ag ji kai ka tin ga jong blai le se ngin suk ban sdang han rei ban pandep i ka thong pat kam long ga basuk la dang im la ban ne ti kumta shi sen habing idon ha galang kha ga ba ga jaman sim jong ga jing em ga jong i ngim dai sho bang kertang den shaki ki jong barim ne ki ki jong ba kan cha do om don u breu halo bu ilaga kti ha ga jing lur ong ga kten ga jong blai u ba da kertang den u ba bet ya ki hima ga jong blai gospel ga jong lukas kalong ba khandai kat khot ka ban ri fu ar para bang e to ngin yele shitam ha ga jing em kristan jong i balong ki nong bot ki be shisha ki jong trai jong Jesus Christ om bang le tang dep sur kom ong tang bing latip bang ki kristan i kan mau ba haden ka singi u bleng so ai jing ken ya ga jing em ka jong e ngin pedang le ki duai au blai sa shi sen pat yuan badam ki sajat i ba khu jama jeng di ka por ka ba pla u shukri jama ban ya sam ye di ka khu bor ka tin ka jama ka ba long ki nong bot ba shisha jaga jing em ka stand nam ta ka kar teng ga jame ya rab engi ablai hapne ki jing tlot jaga jing em ga jongi ki balong ki khun ga jame bangi sno ta hame namar melong shisha ulok jaga jing em ga jongi ya rab engi ablai lamba ki singi ga por ki brang sa jaga jing em jongi lapneng ki eryong ki erang thari ki babon ki ba sho ya ga jing em jongi bangi sno ta hame bangi khat karpat ya ga kar teng ga jame ro ban don lambat ngi haki por baro na baki bor ki jong boman ki ele ye gaji em jongi ban khate ye gaji adai ga jongi lambat me ko kara bisnai ya rab ingi ablai apne ki jing tlot ke babun jat balong ki nong bot ki jame ke ba pes ko ba ki ba pedon buram ye ka kateng ga ba khoi ga jame ya sus nei ni jing duwa ji karpat jing shikri barit ga jame ta ka kateng ga jong chi sung duai ni pan ro amen